Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka East West Group of Institution Bangalore, kaba la don kumba 50 snem eiei bad kaba paw bha, ka khot admission na ka bynta ka nursing and paramedical course. Ïa ki jingtip ba kham bniah, call ha kine ki number harum. Ka Synjuk Waheh Shnong Ri Jaintia ha ka 8 tarik Jylliew ka la pynlong ïa ka jingïalang pynskhem ïa ki nongkitkam na ka bynta ka samoi treikam jong u snem 2024-2027 ha ka jingdon lang u Myntri ka Sorkar Jylla u Bah Kyrmen Shylla. Nalor u Myntri la don lang ruh u EM in charge Political JHADC Bah Finelyness Bareh, u Dolloi Elaka Jowai Bah Puramon Kynjing, u BDO ka Thadlaskein C&RD Block Bah Bright Star Chyrmang, bad BDO Namdong C&RD Block Dr. Heimon Mi, kiba la shah khot sngewbha kyrpang ha kane ka sngi. Ïa ka jingïalang kaba la long ha District Library Auditorium Mynthong, Jowai, la pynïaid da u Waheh Shnong Sohphoh Bah Mutshwa Thabah, bad la ïoh ïa ka jingkren pdiang na u General Secretary ka Synjuk bad u Waheh Shnong Amlarem Bah Kampher Pohlong. U President ka Synjuk bad u Waheh Shnong Pynthor Langtein Bah Arminius Lipon u la ïathuh ïa ka histori ka jingïaid lynti jong ka Synjuk naduh ba la seng ïa ka ha u snem 2011, halor ka thong ban ïada ïa ka ïap ka im jong ka jaitbynriew, ban pynim pynneh pynsah ïa ki dong ki shnong, khamtam ha ki jaka khappud bad kiwei. U Bah Kyrmen Shylla kum u kongsan ha ka jingkren u la ong ki nongmihkhmat paidbah kumjuh ki waheh shnong ki don ka bynta kaba khraw ha ka imlang sahlang bad u kyntu ban don ka jingïatreilang khnang ban kyntiew ïa ka roi ka par bad ka jingmyntoi jong u paidbah. Ïa ka NOC na bynta ïong kine ki IMFL, kaba i ong ïa ki wine store. Te ha kata ka jinglai lynti, kam ong in charge, minister in charge ïong kane ka department, i kwah ba ïa spread kylleng kylleng, khnang ba number one, ïoh heh ka revenue. Hynrei ha kata ka jingkwah ïong i pynheh ïa revenue, por por ju ktah ba ïa ka health ïa ki briew. No doubt ïa kata. Tangba katne hi mem dei u sarong u khana ba nga ïa kam u minister kwah o ïoh ïa kita ki license lane ki NOC ha ki shnong ki bapher bapher, dei bynta u promote i, i bha lyngba ïong kine tip i ïa promote ïa ka tourism. Jan ngait bad phi kita baroh. Number one, ïa promote ïa ka tourism. Kaba kyrpang eh. Ym ong ïa phi kaba bha, tangba em kata kaba kyrpang eh ka alternative. Neibhah lada ki briew khamtam katte bitit ka Jaintia Hills ïong i, khamtam i East Jaintia Hills i man number one wa highest users of drugs. Wa pynemkam ïa drug. Jan tip bad phi kata. Bun bha. I chitom bha i ïa fight ïa drugs. Tangba mynda observe ha i, une u drugs hanpia em u ha kitu ki shnong kiba pyrshah ha u dih kiad. Ngait phi mo, ngait phi mo ïa te. Tangba ong ïa phi u dih kiad ba bha, ngi sa thuh bakla phi. Hynrei ong o hanpia mynda observe i, mynda wad jingtip i, hanpia ha kitu ki shnong kiba pyrshah ha u dih kiad. Pyrshah i hoi u wan ka kiad katkam ka jingngait ïong i. Tang haitu hanpia ïoh kylla da drugs. Te ni te daw ngam ong ïa phi kane kaba bha, hynrei ong o por por ka ïa ba leh i man kaba bha, la em i man kaba sih. Nga em kawi ka jingkam ong ki kynte mo, kawi ka law ba nga pule o ha kata Newton third law. Kane Newton third law of motion. Every action has equal and opposite reaction. Ka ïa ba leh i, nga ha ka jingim ïong nga nga apply ïa kata ka formula. Ka ïa ba leh i, ka bha em mo, ka sih em mo. I ju i kyntien nga klam ne ka sngi, kam nu chim biki. Kiba bha mo, kwah phi pynhap kiba sih mo. Em i por i chong i o te paralok kate klam mo. Ap i jana, pynhap i de kita ki negative thoughts. Em te de klam bakla. Mynda pynchong no ri ba, do wi wan pynhap wan positive thoughts, te best ba klam mo. Ni te daw nga ju ong ïa ki kyntien. Ha ka jingim ïong i, kiba bha ba sih lai ka chirup chirup, tangba i kam u observe i ïa ka kam, kata to man ko kam u mut i. Ju ong ïa ki kyntien, be the change you want to see. Ha phi kam u kwah phi u ïoh kata ka jingkylla, manda phi da lade ïa lade. Manda man phi i jingmut ïa te, kam u observe phi, kam u pait phi, kam te ïoh man u ïoh phi ka kane ka pyrthei. Lada pait phi nuksa ïa ong kam ïa ka wah Myntdu. Kata ong phi dei jakhlia ka ong, ïoh duh jingjakhlia suda ïa ka. Hynrei lada phi peit ïa jingbha ïa ka, ong dei ka Wah Myntdu ko bha ba, katno jingmyntoi ki nongrep i um ba, katno jingmyntoi ba shibun kita ki dohkha lane dohthli i mitai, lane ki nongkhreh dohkha, man ko bha. Te lada ong phi ong jakhlia ka dei Wah Myntdu, nga ong phi jingjakhlia suda ïa phi. Thik ha ka jingim ïong i baroh kata man ko. Te u sngewsuk bha ha kane ka jingïachem ïong i ïoh ïa pynche ïa pynsñiaw. Ba bun sien em kata ka jingïasñiawthuh bakla na ki nongshong shnong bad ki nongkitkam shnong, na ki nongkitkam shnong kamjooh bad ki nongkitkam ha ki kyrdan kiba pher bapher, khamtam ïa i kiba shah jet ïa phi ki paidbah. Nga kawi ka jingkyrpad na liang ïong nga. Ïoh lehse em i por ba i kam ki nongkitkam shnong shah i ha ka pressure ïong uno uno u nongmihkhmat ïong ka constituency ïong i, lane u nongmihkhmat ha i bynta ba pher ba pher, ka pressure heh i hap shim i, hynrei pynïap ïa u paidbah. Nga ong ïa phi ïoh lehse ha ka constituency ïong nga, leh em kam ite jingbakla lane i por ba nga shim ïa ka bor ka ïong phi lane pynbor ïa phi. Sngewbha ham shah. Neibhah ym dei phi tip ha katu ka por kaei ka daw ba Bah Kyrmen leh u lane klam u ïa ki ktien. Wat ïa ka nongrim. Ïoh lehse ki jingthmu ïong nga man kiba bha. Lane ïoh lehse ki jingthmu ïong nga man ba pressure ïa phi, ïoh man ka jingmyntoi ïong nga shimet. Lada tip phi kam ite, dei te da kyrpad ïa phi ba hoi u man kiba support, man kiba pyrshah leh, ym em sngewpher ïa i, neibhah neibynta ka bha ka miat, ka ïap ka im ïong jaitbynriew ïong i, i kwah i kata to lai shakhmat. Te ong lai leh, ym i da biang i leh ki bru hi man i. Hynrei bha miat ko. To lyngba ïong phi ki nongkitkam shnong, ba pynïoh pynkdaw ïa i, kaei kaba lait, kaei kaba toh, katno leh i. Nga bun sien, ka constituency ïong nga ju man ba ha ïoh u klam ki nong, khamtam ïa ki program. Ong to ïa kreh lang i. Lada em i lait i leh, lada em i tam i duna, lane ka ktien ka thylliej ju ïa lait beit ko, to ïa map kylliang i neibhah, lada i ksoh i nga ong phi poi shano shano leh. Dei te dang sngewkmen ba ong ba nga kmen noh ïa ka jingmaia ïong ki paidbah, pynïeng ïa nga ha khmat ïong phi kam uwi u nongmihkhmat. Bad kane ka jingmaia u kreh shitom katwei ba lah, khlem da haram ïa ki paidbah, khlem da haram ïa phi ki nongkitkam shnong, da wei kreh lang chirup chirup ïa man ko bha ko miat. Ha kane ka jingkynduh kam kynduh jam ïong ki khon ïong ki shnong kiba pher bapher, ha ki ïing ki sem ki ïong nga ïong phi, ïoh skhem ïa u len ïa kata man ko wa khmat tam eh. Neite daw nga ju pan u concentrate khamtam hapoh ïong ka constituency. Ym toh ba klam bias lane u klam pynhap ïa mo, hynrei u kwah u khana eh, kaei ba nga pyrshang hapoh ïong ka constituency, i da pyrshang ba i concentrate khamtam ïa ka tourism. Lada i promote ïa ka tourism, nga nud bai ong ïa phi ïoh shibun ki ri ki bym em ïa ïa ki mineral resources ha ki. Lada ka manpower la duna ngi tang ki promote ïa ka tourism, man kiba ku, lada pait phi ïa ki economy ki ïong ki, ki dang heh ki palat ban ki ïong ki. Hynrei lada pait phi resources, ka jingem, ka jingïoh, ka jingeh ïong u Blai, nga nud ba ong phi ka Jaintia Hills man ko kawi na kawa kyrpang bha kawa u Blai da ïoh ïa kita ki mineral resources, kawa i ïoh pynemkam ïa ki. To ïa kine ki jingpynemkam ïa ki resources kaba da ïoh u Blai, ngam em kwah u to u leh i mynta u pynjulor ïa ka mariang, mynstep u shah kynnoh kylla ïa ki khon ki ksu ki ïong i. Hynrei ki ba em kam i to u leh i mynta neibynta ka bha ka miat ïa u ku chuh chuh i. Ba i ba leh i ha ki thaw tih mooyong ïong i to ba bakla suda ki ba sih suda. Tangba first time nga ïoh ïoh kaba bha ba mih na katu ka krim mooyong. Ba ong ki da mih uta doktor. Hynrei nga ong ïa phi ka jingmih ïong Ma Kyrmen ne ka sngi i leh lyngba ïong kata ki krim mooyong. Ka jingmih ïong shibun ïong i ne ka sngi i u len. To lyngba ïong kata ki krim mooyong. Hynrei ka i ba em kam i to u pynemkam bha i khnang ba ka pateng ïong i ïong i pynneh pynsah ïa ka um ïa ki dei ki sei bad kamjooh ïa ka mariang ïong i baroh kawi. Lada leh em te to u wasi ko bha suda hi. Nga ïa phi ka ten la jumai u ong i. Haba pan NOC, kino kino ki development. E ïa ki ka NOC, tang bud ïa ki kyndon. Neibhah ju ïoh example u khana ïa phi, khamtam ïa East Jaintia Hills, i em shibun ki coke factories. Legal and illegal, ngi kynmaw ïa lem. Ki illegal, da dep destroy ki, ki legal, kata dang lai ïa ki rang ki. Hynrei u ïoh u saki bad u ïoh u ïoh ki ïa ba jia. Wa kita kiba pan NOC. Mynta pan NOC ki ïoh ïa NOC na ki nongkitkam shnong lane na u pa Doloi. Te mynta shna ki tang u pyndep ki ïa kitu ki formality kiba pher pher. Te em i por ju ïa pyrshah ïa ki, mynta dep ïa construct ïa ka chimney yong ki lane ka run ïa factory yong ki. Mynta pyrshah ïa poi sha court. Ka ïa u sngewsih ngi u khana ïa phi to, mynta dep utu nong investor, da dep invest u, u da lait sha court, te ki nongshong shnong ïa utu shnong ki lait sha court ïa pyrshah, tang jop uni u shna ïa katu ka factory. Katkam ki kyndon ki aiñ u to u comply baroh, pynemkam u ïa ki filter, u pynemkam u ïa kita ki norms khnang ba ïoh lait na ka health hazard. Ïoh lait i na ka jingsngewsih ïa ka jingkoit jingkhiah ka yong i. Tang mynta lait sha court jop u kamno ni, nga mem kam de apply ïa kita ki rules and regulation, ni ba i leh nga da jop lyngba ka court, mem ïoh i khun dang ïa nga. Te dei te da ba ha jingsngew ïa nga. Ba ni ki sait i, lada toh i ba da em i, dang em ka hok, dang em ka bor ha nga phi bym poi i. Hynrei mynta dep i da invest u briew da ki klur, lait sha court ban jop u, ka bha u la i ong i, buh noh ïa ki kyndon, wa heipor khamtam NOC. Kini kini ki criteria, kini kini to fulfill phi, khnang ban lait btah ïa ka jingkoit jingkhiah, lait btah ïa ka mei mariang. Te ïoh kat shi itai bun bha, tang ong to ka kynnoh ka thoh ïa phi ki ba ïoh. Hynrei kata to ka business ka yong ki, ka kam ki pynemkam ki, em ki jingmyntoi leh, kam ong ïa phi, ka jingmyntoi, jingduh myntoi, em lang beit ko. Pait ïa ka health hazard, ïa kam ong wa to khang. Pait ïa ka jingmyntoi, wa ki hi kamai ka jing, yong ki lok ki jor, ni bha, ïoh skhem ïa ka jingmyntoi. Ni te daw eh bha, shitom bha, sngewthuh ïa ki hi wa to ïa wa lait. Implement ïa ka ILP, i em kam ïa ka concern, lane em kam ïa ka rai, wa pynïoh ïa i, na poh ïa ka, kam ong na central government. Te ha kane ka jinglai luti kaba sngewkmen bha u khana. Bad baroh i da tip lut i. Wa haduh ne ka sngi, ka khyndew ka shyiap ka yong i, ka jingem ka yong i, ka riti dustur ka yong i, ba dang ne dang sah ko, to wa ka jingstad ka jingshemphang yong ki longchwa manchwa yong i. Ha kaba ki da pan ki, bad da pynïoh ïa i ka Land Transfer Act, bad kamjooh leh ïa ka Sixth Schedule. Kini ar tylli, nga ju ong, nga ju e example ïa ki lok. Heipor tlang, lai kamni ka sula poh bad kamjooh wa ka kut, sñiaw chi di ot, tang wa dang kjam ba ïoh. Lada ïoh sa ur kut, dang man ko pynchit chuh chuh ïa nga. Kane ka ILP, ha jingsñiaw ïa nga man ba tip kam ka ur kut. Kat te pyntit, i da protect ïa i, da kini ki ar tylli, ka Land Transfer Act, bad kamjooh ka Sixth Schedule. Lada ïoh i sa ka ILP man ko jingkyrkhu chuh chuh. Tang lym ïoh i leh, kat te pyntit ka power ha phi kam ki waheh chnong em mo. I leh pynmih ïa kane ïa u sngewthuh kwah u khana, wa phi em phi ka bor. Lada mynta ka sorkar, katkam wa man katte. Lada phi em wi u dkhar in ong ong non tribal wa phi wan ong poh chnong Jowai. Kwah u chong sah heini, tang wa phi em e NOC phi ïa u. Mem ki wa i yung wai u, lane mem ki wa chah hi nu chong u. Mem jingmyntoi ïa te jingwan u, u pra u hi khlem beh phi u da lai u. Ni ba i leh ïoh thaw thiah thaw dem u, ïoh thaw chong thaw sah u. Hynrei sa kawei la em kam ba u e ka awareness, khamtam, wa man ki main target, to ki khon kynthai, lane ki payu kynthai ki yong nga ki yong phi. Ni ba i tip ba i, i tip ba i jan wa, waroh i Khasi Jaiñtia, i burom ba i, ïa uta wa chong kha ha ka yung ka sem ka yong i. Wat ha yung yong i leh, ngai ki buh ki kong, ap ong i burom ba i ni ba ki to wa wan pynpait ïa ki yung ka sem. Te kata to kawei na ka daw, manda wan chong kha, da u bar, u bar ri, ni u bar nongwei, nongwei. Hei te por i man ko pynchitom ba, ngi u leh ni ba, ha kata ka aiñ ka chong kha chong man, ngi bi ka force, hynrei ka ïa wa em kam to ka sneng ka kyntu. Lada ki khon kynthai, lada payu kynthai i, ap ki ka sneng kyntu yong phi ki waheh, bad kamjooh leh lang bai ka Land Transfer Act, bad ka Sixth Schedule. Ngan nud bai ong phi, kane ka bri ka khyndaw, yong Niam Trip yong i, u man ko skhem, bad ba ne, din, haduh ne ka sngi, bad dei ni chit man leh u man ko dang skhem chuh chuh i. Kam la khana la leng yong President, ha jingïatoh wa kane office building. Kwah i leh wa i wi em kti lang i sharud sharud wa phi. Hynrei ïa kata kyrpad ïa phi, ka i ka drawing, ka i ka proposal ka yong phi. Sngewbha pynpoi ha waroh kini ki MLA. Nga sngewkmen ba ong wa ki MLA yong ka Jaintia Hills. Kini ki hynriew ngut ba nga ñiam ngut ïoh ïa kren lang sharud sharud. Nga haduh ne ka sngi ïoh treat ki ïa nga kam u payu yong ki, kam u ha yung u sem yong ki. Ïoh ka jingbha u sem yong ki, nga i skhem ba wat ïa kani ka seng, ka Synjuk leh, manda poi ka por pan phi ka jingïarap, ki u man ki u kloi u e ka jingïarap. Ni ba, da ïoh i wat ka effect, da em ko ha kani ka MP election leh. Tom pher, i na ka liang i, em kano kano jingpyrshah, lane jingsngew pyrshah i, lane kaba u sñiaw ïa kita ki paralok khamtam kiwa ym ïoh ïa ka support ïa kane ka MP election. To ka club election, hynrei ka part ïa kane ka jingpynsñiaw eh. Ong wa i em ka jingsñiaw ïa ba u paidbah em u ka hok u jied bad pynshong nongrim. Hynrei i ngeit skhem i ba ha jingïatoh wa kane ka reservation, daw poi ka por ba u sñiawthuh ki paidbah wa ka sorkar i leh protect ko bad ka sorkar ha ka ïing ka nongrim bym ïoh ko leh ïa kata ka demand jong kiwi tawan kiwi kam ong mo ki party lane kiwi tawan ki bru. Heini nga ruh ïa ka jingkyrpad na ka liang jong nga, pynshong nongrim bha. Sñiawbha pait ïoh lehse lada toh ka shah ka lad, khamtam ki aiñ jong ka central government. La ong phi katba ong leh ka state Meghalaya em ka hapoh India. Wa dang pait hi na ka central government. La man katba man leh, la dei pyrshah katba pyrshah leh, dang em ki aiñ ki law ki jong ka, i da lei lei i u bypass lane i u kynriah. Ïa te ngam ong ïa phi ba toh ym hoi pyrshah, hoi hi, ka right jong i pyrshah, ka right jong i pynsñiaw. Tang ba em kam hap tip i wa kaei ka daw ka state government i u leh ïa te. Kam ong ïa phi ka ILP kaei ka daw i leh, i ba hap tu ïoh ka consent nangta. Ha ka reservation leh em i kaba ngam klam ha kate, i ba da em ki expert committee, bad kamjooh leh nang lai ka jinglai luti, daw poi ka por ba u chi ïa ini baroh. Te ïa kate u ktah u shibun, te ong, daw poi ka por u ïoh ka jingpynshai kaba paka bha na kine ki expert, i ba nga em man ong kam expert committee, hynrei i em ïa ka government kaba ïada ïa ka wi ïa ka make sure ïa leh wa man ïa leh kamte, wa ïada ïa ka rights ka i khlem da duh ïa ka hok ka jong i. Ïa kate i em lang i chirup bad ki paidbah, chirup bad phi ha ka jinglai luti, ha ka jingïaid luti ka jong phi ki waheh ki wasian. Border issues, wa ha ka jinglai luti ki waheh ki wasian. Em ka wi ka jingïaklam iwa ong i wa da biang katto. Ban u poi ka por wa ka pateng ka jong i dang chah knieh, chah knieh, chah knieh, chah knieh. Katkam ka jingong i waheh mynshuwa, o ka area i em ka shaduh shajan airport. Dei te dang ïoh dang jan, dang jan, dang jan. Tem tip i ka ïing ka jingsakhiat. I ba kate to ha ka ktien he ïaklam i verbally. I na ka liang jong u sorkar ha ka jingïaid luti jong u Sir Conrad. Sngewkmen i ong da ka jingshemphang jong u bad ka jingïaid luti khamtam jong phi ki waheh ki wasian kiwa lai luti. Ba dei pyrshang i na ki 12 tylli ki area of differences, hynriew tylli da dep resolve ïa ki. Ïa kane ïoh lehse ba pyrkhat phi ba ka sorkar him ka ïa ka bor, kane u lai sha Assam, kane u lai sha Meghalaya. Ym em kam ite. To lyngba ka concern jong kitu ki tre shnong. Dang em sa hynriew tylli ki area of differences. Kane nga pynsñiaw ïa phi kaba i hi ne o. Te ïoh tip phi ka ïing ka duty jong i hete. Ha ka rai jong kane ka sorkar em ka lad wa i ïa kine ki tre shnong, ka rai ha ki wa chinu lai ki ka concern jong ki to ka wa ha khmat tam. Te kine ki u dang sah, phi da sngewthuh phi ka ïa wa leh kam u leh. Ïa man kam ka election, lane ïa man kam ka ïa ka rai, lane ka lad phi sngewthuh phi. Tang nga ong ïa phi, dei ni shakhmat leh ka sorkar u lai ko da ka concern jong katu ka shnong wa ki kwah ki neh sha Assam, lane kwah ki poi sha Meghalaya. Kate phi kam ki waheh ki wasian, to ïa leh homework i khnang wa ïa man ka bri ka jong i, ka khyndaw ka jong i, ïa neh ka ha i. Kane to ka jingïoh jngai ki waheh ki jong i. U Tyndai Raw, Willie Rymbui, ki lai kumbar ki em hini, naduh u ma Kmen Tuslei, u ma Chelsea, Chelsing Langi, waheh shnong jong ka Khimusniang, waheh shnong jong ka Panaliar, waheh shnong jong ka Tpep Pali, ki waheh ki wasian, Tyndai Raw, ma em bha, waheh shnong jong ka Ïawmusiang. Plus kiwi kiwi tawan ki khruh pyrkhat jong ka ri Jaintia, kiwa man kam ki waheh shnong, hei jur por man ki kam ki waheh raid. Shna ki ïa kane na ka bynta wow pynim i ïa ka ktien ka thylliej bad kamjooh ïa ka jaitbru wa khian paid ka jong i ka ri Jaintia. Lada kynmaw phi, hapoh East Jaintia, ka district ka maya ka jong i, em ki self styled headman na kiwi tawan ki jaitbru lane ki foreigner, kiwa tip ïa ki Nepali. Khyrngiat i ïa kane, form shuwa ïa ka Synjuk Waheh Shnong jong ka East Jaintia ha ka 9 tarik jong u bnai 9 snem 2010. Haitai ha East Jaintia, hapoh ka jingïahkhmat jong u Late Shri Pdiang Hun Dkhar, kiwi kiwi tawan ki waheh ki wasian ki dang em haduh katni. Ki waheh shnong ki dang khreh haduh katni. Bad ki khrew pyrkhat kiwa em haitai hapoh Khliehriat Block, ka da man ka district yong ka East Jaintia. Hadien neite, kyrwuñ i sha kani, kamon u chna i heini ha West Jaintia, ym hoi de u i ka West lane East, ha East te dep em. Ïa u lait u conflict, ki constitution lane ki mat, ki jura, ki da kdaw kti heitu. Katba kamte, da khut da lum lang heini, da form ïa ka, hynrei heitu i por, em leh ki man kam ki MDC, man ki nongkitkam, kiwa chipor. Da em leh ki waheh shnong. Kamwa da ong i tynne dong wa chadien. Na ka Jowai Urban da em, da poh Rural da em, sor khap sor bad ki palat sor. Chna ïa kani. Hynrei ym pu ïa ka u register. Neibhah ju ong ki kamni ne ong ki waheh. Bun sien em ki critic yong i wa i ki ïa ka criticize ki yong i, ka mon thap lang i ha u juh u klong wa u tkhu wa yong wa u tkhu wa soo. Lehse daw em ka jingïapher jingmut. Ka u mut u waheh raid, u waheh chnong, ki khrew pyrkhat, ki u man ki bru chimet. Te pynlait shuwa ïa ka kamtu. Hynrei ha ka snem 2011, ki bnai tlang hadien u dep ah kba da kut jingmut i wa u chna ba i ïa kani ka seng yong ki waheh chnong. Lada man katba man, register ïa ka hadien wa u ïoh i ïa ka jingkyrkhu kyrdoh, ka jingpyntipmit ki Dolloi ha ka Act yong ka JHADC, Khasi Jaintia United 1989, kawa kamon u empower, recognize ïa kini ki representative yong ki villages lane ki dorbar chnong. Neibhah i leh ym ïa ka register ha ki por ha sor lane ha urban, ong ki waheh dong, ym ong ki waheh chnong. Katba kamte ïa ki ïa ksai i, katba dang lai luti syndet syndet ha u bnai December snem 2014, nga uwi u ïoh ïa ka show cause notice wa dang e ïa ka credential hadien wa ka High Court ko em burom ka yong i, wa da pynduh bor ïa ki waheh chnong. Ni ki daw katto katne em ki waheh chnong bym tip i ïa ka aiñ bad ym ïoh i leh ïa kani ka sanad wa pynkup bor ïa ki waheh chnong katkam ka aiñ riti synshar yong ka ri India lane yong ka Sixth Schedule. Man ka jingtipmit eh. Te heitei por man ka jingpynduh bor i chibet chipor. Da hap u e ki syrnat lane ki certificate NOC da ki BDO hapoh rural yong i, da u CEO bad kamte ter ter. Ïa chem i, ïa klam, ïa mir jingmut i wa ki nongïahkhmat yong ka 12 Dolloi, kiwa ong dam poi kane boi 19, 20. Hynrei chem i wa kane ka kyntien ka dang ïa mut ïa mang i, em ka wi ka group yong ki bru chimet lane ki khrew pyrkhat yong ka ri Jaintia. Da mut ki pynman ïa ka dorbar ri Jaintia, hynrei ïa kim poi chuan chuan. Snet snet wan heitei wan em ka jingïamir jingmut, ka jingïachem. Kine ki pyrdi ki waheh chnong kiwa da ktah, kamwa ong kitu kiwa da ïoh ha u cheh da sngewthuh kiwa da dung. Ïathuh lad i kamon ïa ki ïa ksar i. Pynbor i ïa ki executive committee yong ka JHADC hapoh ka jingïahkhmat yong u CEM em burom, kamjooh principal secretary. Ïa duh thiah duh dem i. Naduh ki waheh kam ong ne ki nong ki founder yong kani ka seng. Kini kiwa da em hini, ma Pohchma, K Pohchna, SS Lyngi, ma Pasling, Kmen Pasling, Matthias Dkhar, kamte ter ter. Kini ki waheh kiwa da em lang hini waroh, da tip ki, ruh ma Bichar Sala. Kamjooh itu por da lai. Bad na ka liang ka council da ïoh skhiat kiwa em kam. Kmen bha iwa ka council da ïoh buit ki na ki Dolloi, da ïoh buit na ki khrew pyrkhat yong ka ri Jaintia, na ki waheh chnong, da chna ki ïa ka bill bad sngew kmen ha ka 23 tarik u bnai December snem 2015, ïoh i ïa ka Christmas gift na u Governor wa em burom, Excellency Governor yong ka state Meghalaya, ïoh ïa ka consent, lane keep note u, ïoh tipmit u ïa ka aiñ ko ka chna ka JHADC da man ko ka aiñ kyrpang ki waheh chnong ïa ki Dolloi bad kamte ter ter. Kam ka Christmas gift ïa i. Hadien neite sngew kmen i, sngew heh mynsiem i, da bun ki waheh chnong kiwa da sngew, kiwa da im ki dong ki chnong, da ïoh i ïa ka sanad. Katwa kamte ha u snem 2016 shim ïa ka jingpynman heini, u khot ïa ki MDC, ïa ki Dolloi, da i sanad ïa ki waheh shnong waroh, ym ong de sor khatsor palat sor, urban lane rural. To, katwa kamte da ïoh i haduh man katne, han la dang man ko ka skeleton, hynrei day by day thap ïa ki pasoh. Kata toh ka jingmut i leh shna ïa ka na ka bynta ka ïap ka im, ka ri wa ka jaitbru, ha ki dong ki chnong ki yong i, ha ki imlang sahlang, ha ka roi ka par, ki kam, ki lad ïoh kam ïoh jam, khamtam ki skur ki college, ki luti ki syngkien. Kat ka jinglai luti naduh snem 2011 haduh ne, hadien wa da 50 snem da ïoh i ïa ka jingsynchar da i ïa i na ka kti ïing nongwei, kawa ka ri India da pynkup bor ko ïa ki bru kiwa em hapoh yong ka jylla ka Meghalaya, Khasi Jaiñtia, hynrei dang bun ki duna tymbuin tad haduh ne. Nga kwah u buh kawi ka jingkyntu ïa phi. Ha kawa nga katto la san tylli ki snem da dep da shong ha kane ka department. Ïoh mat shibun tylli ki complain. Kawa ki khon yong ka shnong complain ki ïa u pa yong ka shnong. Hajooh i por leh shibun ki complain wa ki nongïalam shnong complain ki ïa u pa Dolloi yong ki. Te nga ïa kane ma ïoh sa ym kwah nga u jia. Hawa em kam kite nga wa hap duk u khut summon ïa ki sha office wa u e ka jingpynïasuk. Nga ong ïa phi iwa duna bha lesen sosen ha ka shi bnai nga da em bad ka hearing na bynta u bishar ïa kate ka wam em kate ka shong suk shong saiñ hapoh ki shnong ki thaw yong i. Hynrei ka ïa kawa nga kwah ong ha kane ka por. Nga ong ïa phi to hadien u da ïoh ïa kane ka aiñ kawa da mih ha u 2015. Ka council man ko ka autonomous body. U pa Dolloi yong i da man u kam uwi na u khon waheh yong ka council ki yong i. Phi ki rangbah shnong, ka ong tu ne u rangbah uwi man phi ki khon kynruid yong ka council ki yong i. Te nga kwah wa kini le u em ki ka jingïasngewthuh jingmut iwi ïa iwi. Kawi kawa pynsngewsih ïa nga bad ko pynbun kam eh ïa i hapoh council hitai khamtam ha ka department kawa nga em ha. Ju ïoh barabor hawa u pa Dolloi da klam che katu ka aiñ wa u hadien iwa da kut u waheh shnong u em ïa ka bor wa u jied ïa u acting da u nunu wa u mon. Hynrei mynta mih kam kite hadien shi sngi ar sngi wan ka complain na kitu ki waheh shnong kiwa da kut por. I leh wa mhoi u ïasngewthuh jingmut ki chwa u kut ka por wa u pa Dolloi. Da u pa Dolloi ka da shim khia u mar ïa kut katu ka term ïa ki da pyntip ïa ki kate leh em shim khia ki hynrei um ïoh sa u kam u agent ïa ka council hap duk u shim ïa ka bor ha kti. Hadien ite mih pynban ka complain ïa u ïa ka department ki ïa ki. Te nga kane ma ïoh sa kyntu ïa phi. Mo nga duh ha ka elaka Jowai, duh ha ka elaka Rymbai, baroh ki elaka. Sngewbha ïa khreh lang wa u pa Dolloi lem kam te ym poi i shinu shinu. Ka election wa u jied u waheh shnong. Hadien wa da dep jop, une u nongjop, ïa kitai ki ym jied ïa u san snem lynter, ym pait ym ïoh ïa ki. Ka ïa ka jingïoh nong ni tu. Nga ong ka tu man ko ka jingduh nong ni. Te nga kyntu naduh ki waheh shnong, naduh Dolloi, wa u em ïa ka juk ka jingmut. To lada wa ïa pyrshang wa ïa kam ong ka ha katu ka act da kdaw chero. Wow pynman ïa ka jingjied waheh shnong ka wan nyngkong da wei ra kti at least ha ka last dok haduh ka wa im em luti di hap duh i wow pyndok da ka election. Te katwa dang ïohi nga kyntu ïa phi, khamtam ïa kane ka Synjuk ki nongkitkam kiba thymme ki ïong ka, pyrshang u pynsngewthuh lane u pynpsiah ïa kine ki jingmut ha ki rangbah shnong, namar ne ïoh dang ïa duna ha phi, ba dang bun ki wam em wan, te sngewbha pynche ïa ki, khnang ba u ïa u ïaid na kane ka election. Nga ong ha phi ka wi na ka ktah haduh. Ym toh ai ktah ka dukan ïa kata ka ïa em liang, wat ba ka jinglut jingsiam, shisien na man ka election, nga ong ïa phi da lut ba. Ka soskular ki nongkitkam. Nga u Arminius C. Lipon, u man u waheh shnong ka Pynthor Langteiñ. Mynta ka sngi 8 tarik 6, bnai 6, 2024, nga kular ha ka kyrteng jong ka Synjuk Waheh Shnong Ri Jaiñtia, katkum ka Constitution jong ka Article 8C, da ka bynta ka mynta ka sngi ngan shim ti ka kam ba la jied ba la pynshet ïa nga kum u President jong ka Synjuk Waheh Shnong Ri Jaiñtia, governing body. Katkum ka jingla jong nga, nga kular ba ngan pyrshang bad kut jingmut ban ïa jied ïa ki kam jong ka Synjuk na ka bynta ka bha ka miat ki nong ki shnong, kum ïa ka roi ka par, ka jingmyntoi, u paidbah, ka bun balang ha ka imlang sahlang jong ka jaitbynriew hapoh ka Ri Lum Jaiñtia baroh kawei. Khublei shibun, shihajar.